This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association MPFNWA hakasautari unaitung araja arpusan kala lumya kajingalang kapasisin sisnam ha umsning nong thamai hakabala wan banya don lang daki kenhun nong ris yar na keleng ki district ki bakentop na do na Giant Hills, West Khasi Hills, West Giant Hills, Batnapor Riboy district. Hakani kajing yalang kala don kajing kran halor ki mat ki berde bat kajing pen klan ya kani kakenhun kabanang yang scam na kabenta ki noris yar bat kumnu ban wanra ya kajing bha na kabenta ki noris yar hakajalla. Habakran sikilat pathai kubor hadin kajing yalang uba Daminot Sil yang president wa Albans im secretary lambat ki dukot kile thu kamat kabakongsan kabalapmi na kani kajing yalang kalong ban kentu ya ka sarkar ban penstat ya kajing kular jengka ban bu no ya ka quarantine check gate khnang ban la ban te lakam ya kajing wan penpoi ya kisr ki bana shabar jela bat kumju ru ban penstat no ban thau ya ka task force kumba kala ai jingkular kerpat jor ya ka sarkar bala kumno kan penstat ya ki kam ki baka kala kular syapo ka association kau ka banengkong kede habedi bat ka jing penstat ke jongka ya ka jing pentrai ya ka quarantine check gate ya ka baka kalabu under construction menta ha umling na ka benta ba banyo ya ki ban check ya ki mar ki bawan na shabar jongka jela ka jongi bat kumbangi sngutu aga jing yalang ke jongi bat ka sarkar nilayok ban ya syong meeting bat ki bila ongkat bom pat trekam kini quarantine check gate kinbu ya ka task force hakabide bat kaniru ngi kerpat jur ya ka sarkar bakan kampen state no kala kular yangi banbu ya ka task force hakabak nakaliang ka action ru kan ya don benta bat ka task force ya ka ban head da ka district administration te kada du mentaru kani ngi iba kampat poisono ngimpat la ban pentri kam ya kata bat de lengba kani ka jing bom la ka ngala ban ong ka jing fail jongka government ban penstat iki kam ki jongka ka lawan ra ru ya ka jing ko kumba POE lengba ki kubor menen ka sngi ba kladon ka jing issue ka counter sign ya ki health certificate ki bawana shabar claim da don ka checkpoint ka babiang ba nakaliang jongi kum ka association ngin yami biang sasisen om syu bantit jingkhang ya ka sarkar dan rei banmi daladehi kat ba ka sarkar kampat pentri kam ya ka task force lane ka quarantine check gate ngin yami pajba na kabor jong ki para nongrep ki nongrisyar ban yami surak biang ban ya ap surak biang ban penpai ya kisyar ki bawan na shabar jong gejela ke jongi ki bom biang kita kikot kisla ki babiang te nakaliang jongi kum ka association ngisim ya karai ban nadu mentah kat baka sarkar kampat penbiang ya kita ki baro ngin ya don be surok ban penpai ba ya ki jingri ki bawan na shabar jong kejela ke jongi Nalor kita ubat Daminot ule thuru baka mat ka bakongsan ka long halor ka dor ka mur jong kis yar akba haunus nam kala long shisha ka jing tim na ka banta ki noris yar namar ka jing sha khnyat palat ha ka dor bar kis yar na po ka jella kim yat shu namar bala jelle ka jingwan ki mar ki bana shabar jella ka weipat ka bakhadu ka mat ka bakham kongsan ka bangi ya krena kini ka por kalong hakabide bat ka yau ka hat kumbangi tip he ba une usnem hi baro sisnem ngasngoban ong baude usnem jong ka jingtem yakinong rap la kalong haginong rap jhur rap sing lane haginong ri jingri ngasngoban ong ba gede ka snem jong ka jingtem pej using mdondor pej usensar mdondor pej usomenken keba kinong rap sene ki penmi bah man usnem nyopo prapo mentak hatsan arpo tengka la kalong haki kisiar ki bangingiri man kapor ngi juong sigi pres ba ngi jenjar tang hi lai benai sau benai ndrei kapor liur ka dor ka bet ka biang ka mar ka ya ndrei mentau snempat kalong da khongpong baro system ni mat ya ka jingdu nong ka bakraw lang ba kani ka snem ka ba mentaru namar ba kamar jongi kamia kamar ka bawan na bar 1.8 sikilo praspa kalalekyo himar hi jongi hadu menta ngasngo bendong kumbang ngaong menting meneh kisiar jongi gila temen sa hasem don giblami temai namar ba la kiladon lai kilo sau kilo kayo kamdon
Kani ka penlong ya ki nongrep ki jongi ban face ban kendu ki jing ban besasa ya ki siar ki badon hagi farm ki jongki. Habatin pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.